Ka jingïakhih na bynta ki khun samla ha kaba hah thungkam thungjam da ka Voice of People's Party kaba la buh ïa ka mat ba dei ban pynsangeh shuwa mardor ïa ka jingthungkam, la sakhi ba ha ka sngi ba ka seng ka leit buh ïa ka shithi sha ka sorkar, la sakhi ba kiba wan ban ïashim bynta ha katei ka jingïakhih ki dei tang ki rangbah bad ki longkmie. Hynrei mynta ka sngi ka 17 tarik u Jymmang ha ka jingïakhih ba la pynlong da ka seng ban shong kyllaiñ Mungor ha parking lot jong ka Additional Secretariat, la ïohi ba katto katne ngut ki samla ki la sdang ban tuid lang bad ban ai jingkyrshan ha kum kane ka jingïaleh jong ka seng na bynta ka lawei jong ki khun samla. La ïoh ban ïakren bad ki katto katne ngut kiba la ïathuh ba ki pep klas mynta ka sngi ban wan ban ïoh ban ïashim bynta lang namar ba ki don ïa ka jingkitkhlieh bad ki don ïa ka jingsngewkhia na bynta ka lawei ka jong ki. Na ka liang ka jong nga ka long ba ban kyntu lang khamtam ïa ki samla mo. Te mynta ngi i wat hangne ki don tang ki rangbah ki longkmie. Te kim dei ban ap mo haduh ban la poi hato u ryndang. Te nga kyntu kumta hi ki dei ban ïa mih shakhmat na bynta ban ïa dawa ïa kane ka roster system. Te kumta hi. Phi wan mynta sngi phi la pyllait ïa ka por re. Nga ngeit ba phi don hi ki kam ki jam kiba phi trei. Te lehse kiwei ruh ki long ha kata ka rukom. Hynrei kaei kaba pynlong ïa phi pat ba phin ïeh shuwa ïa ki kam ki jong phi ban wan ban ïashim bynta? Kaei ka jingsngewkhia kaba phi don hapoh? Te na ka liang ka jong nga te nga shim ïa ka jingkitkhia jong nga hi ba ngan shim khia ïa kane ka bynta ha kaba ngi la ïohi ha ki YouTube ei, shaphang kine ki jingïakhih ei, ha ki comment hooid ki ïabun ei, wat la ha ki meeting ruh ki ïabun. Mynta pat de da la poi ha kane ka u pud ba ngin ïa ïoh ïa ka jingïadawa ka jong ngi. Ngam i ki bun tang ki rangbah ki samla, o tang ki longkmie. Te nga kwah ïa ki samla jong ngi ba kin ïa mih ryngkat, kim dei ban ap haduh ba ngin la poi haduh u ryndang. Ngi dei ban mih shakhmat ban dawa ïa ka hok na bynta ka lawei ka jong ngi hi. Tang kata hi. Phi ïa wan ne ei? Long ïa wan skul te, ïa wan te ha, ïa wan skul ne ha Saint Therese. Te long ïa kum samla te long kumta ïa leit skul long. Haba ïa leit skul te ïa don hi kata te, kata ka jingthmu ba ïa ïoh ïa kata ka kam. Te lada kane ka sorkar ba ka leh kumne te long ïa pat mynta don kane ka lad ba kine se ki nongïalam ba shlur ïa mo, ki nongïalam ba shemphang ïa ki ïa mih, ki ïa lad, ki ïa lad ïa shu khun samla ban ïa long ban ïakhih kata ka roster system mo ïa ong. Kata ka policy thungkam te long ïa wan hangne long ïa kwah ïa kata ka. Long la don, long mynshuwa mynshuwa long shu ïa ïakhih, ïa shu ïa kren tang la ïing. Long kam shu myntoi te. Long lada don pat ki nongïalam kumne kiba wan ban ïalam ïa ngi, long ngi sngewkmen kan ngi ruh ïa shlur. Dei re, long ïalam tai kan. Te katno ngut phi ïa wan mynta sngi? Ïa don hai. Shi paralok phi katno ngut? Shi paralok ïa don tang kumne hai. Lai ngut. Lai ngut hai. Lai ngut. Te mynta sngi long klas ne ym long? Ïa long. Ïa long tang ba long in ïa leit klas haba kata ka kam kane ka shu seh pyndeng kumne nyngkam te long ym sngewman ne kan ïa wan ne kane. Ïa wan ne long la dei ba ka sorkar ka sngap te long ka long shin myntoi ïa kan lada ïa leit skul pat khlem ïoh ïa kane te ka long sap i ne i te. Ka long ta kan. Kaei ka khubor jong phi pat ïa ki khun samla, kiwei ki khynnah samla ki bym shym la poi mynta ka sngi ha kane ka jaka? Kaei ka jingkyntu ka jong phi? Long ka jingkyntu nga te ka long sngewbha ban ïa pyrkhat lem mo ïa ka lawei. La jong long, o long don kiba la ïa pep skul. Tang ba long lehse ki don ki para rit la jong long sngewbha ban ïa wan lang mo shane long ba kan long ka jingbha ïa ka lawei jong ki para psia long ka ïa ki samla ruh kumjuh hi kan mo. Kiba samla hi ne ki pos. Ta kan ïa kata bynta long ki briew ngin ïa ai mynta shu bun tang ha comment. Hangne bym don. Te long ka sorkar ruh tharai lada dei ba kham ïa bun hai khynnah samla long kaei namar kane dei ka bynta shaphang ki samla hai ban ïa ïoh kam ki samla. Long lehse ka sorkar ka sngap te lada ki samla pat ki shu ïa shong kumne ha ïing te long lehse ka sorkar kam patiaw ka ïa ne jingïakhih ki tang kyntu ki para samla ba kin ïa sngewbha ban ïa kit khie. Lam tak lawi la jong hai. Tang utai hi ka don jingkyrïang. Ka jingkyntu jong nga nyngkong ïa ki khun samla ka ki dei ban ïa mih shakhmat. Haba don kum kine ki nongïalam mo na ka bynta ka lawei jong ki. Te kim dei ban pynlut ïa ka bor mo. Shisha ki dei ban mih. Tang ba nga tharai ki don ki kam kiba kim lah ban lait ker. Te tang tai nga kyntu pat ïa ki ba kin sngewbha ban ïa wan mih shakhmat pat. Phi dang pule ne phi la trei? La trei. Hooid. Te phi mynta sngi phi la pyllait ïa ka por ban wan ha kane ka sngi dei. Hooid. Te phi don la ki kam ki jam hi em? Hooid, nga don la ki jong ki kam ki jam, hynrei nga pyllait por khnang mo. Namar lashai lashisngi ki khun ki kti jong ngi kin jynjar hi te. Long mynta ba dang don kine kiba ïalam long shngaiñ te. Shisha ngi dei ban mih shakhmat. Ngim dei ban pynlut ïa ka bor mo. Tharai shi sngi ar sngi ngim pat da ïap hi re. Kaei ka jingïohi phi ki samla jong ngi ba kata te ngam nang ban batai mo. Shisha te ka jingsngew jong nga te kumba ki kren hapoh media, shisha ki dei ban mih kein shakhmat. Kim dei kein ban ïa shu rieh tngen hapoh social media mo. Shisha ki dei ban ïa mih shakhmat kein ban pynpaw ïa kata ka jingsngew jong ki. Nga kyntu ruh ba nangne shakhmat lada don kano kano ka jingïakhih na ka bynta jong ki khynnah samla, ki dei ban ïa mih shakhmat. Kim dei ban don kano kano ka jinglehraiñ lane ka jingpynlut ïa ka bor. Tang tai. Katkum ka jingïakhih.